mas Bakhuid tongin duwai nagabinda kiinga santamai jongi Gilbert Karbani bat balari simli bat nagabinda kiinga sem jongki baro ki men ki para jongki kimi ki pa jongki bat kumduru nagabinda Ches Karbani giduairo nagabinda Sheba Rina Baner New Ruwai nagabinda ki Event Field Marwain barang hapreng jing shitam ha hospital duai nagabinda Kong Snora em benya jinga hello jongi duai nagabinda jing jatai bam chukut min siam jong debara karkongor ni duai ro nagabinda Vanessa barang hap bus stand ke exam bautrai in karku kardo i Tuwairu nagabinda Justina Shilla badon haka ICU bautrai in pinkoi pinkia i Issue number Lait-ïa. Try as in I know, hallelujah. Like His come to I can know, hallelujah. Hakakateng ukpa badukon badomen sem Bakhuid, amen. Kajung jung try jung yu Jesus Christ bad gajung jong oblay lembat gajung slog jong omen sem Bakhuid kindon rainkat bad pi baro Rainkat bad pi kohan men kopara hakane ka step sachisin habang iwan hakmat keduan kedupat kajong oblay token nginai ngu yu ngin yaro yu ngin penon brom yu nagbanta Baro gijing gijing kerku keba ulat say ha gijing gijing iwe pai we. Kam tame menemen med ulari la somarengi ula penlajengi na gijing mara gijing mensau na gijing pang na gijing sutom. Ulari yangi ulai yangi kamet kebasukan jai. Bad hakan eka step such as sin ulai yangi kan eka sngi kebapranai gijing kebathamai. Man kasngi kadai gajing khot gajung balai yangi banwan kham jan shu gajing khot gajung u yangi bangin yu kham kerpang bat kham ha banya kaba ngila yu menen banya ki kam ki bang ngila le hakine kisngi ki baladap deir mata kadau hakane kamas ke Bakhuid token nginai ngu yu nang kong na shop bat nginai tiru ila de u khnang ba langba gajing ri gajing sumar langba Kajing the kajing yakabor kajing yomen sem kajing hangi iwe pa iwe inang la susu ban kajing kabakam ha. Bat kum juru ha kanai kasngi langba kajing pule ujisu ukhot bat penkan mau inga badepi ba ngilong ki khon kajing ngilong kisenran kajing badul aingi kata kadaiti ke kamram ban penpriang ke gospel kajing langba kiktin kijungi lengba kikam lengba gejung gejungi lengba gejung lek gejungi haman kesngi badi ole se manga mapi kum kibreu ngim simla ban pandap ya kane kadaiti ne ke kamram bane ke jingkhot ke jong ublei ke jingkhot ke jong jisu ban ban chakri
dan mata kedau ha kene ke step habang yuan banterwa ye kene kamas ke Bakhuid token ngin pen khut ngin pen suba ngin pen map no turai na ke banta kine ke juduna breu ke jungi kenang ba manga mapi iwei pa iwei ngin long kita ki breu ke Bakhuid ki breu ke babit dor banterwa ya kene ke jingmaya ke bakrau te kumta ha kene ke por token ngin kubur bang ilong kinong pop leng ba ke jing duai lang jungi rengkat lang nga pla hau Palei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang lele pop sibun da ki jing perkat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrawe jonga Maria Bakhuid kabaisa gate soti ya kyangel bat kirukhuid badia pi ko hanmen ko para banduai na gabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop jungi unyalam yengi sha ka jung em bom jukut amen kan rat ko blay isne yangi try can rat ko blaze na yangi Cristo map ko Cristo rap ko nong penim jangi penim yangi try can rat ko blaze na yangi try can rat ko blaze na yangi Cristo map ko Cristo rap ko nong penim jangi penim yangi tongin ya duai such as in hagana Sngi giduai na gabanta baro gijing tumu ki balang ilabu hakmat keduan hasya basdang kene kamas berkum jurung giduai na gabanta gijing tumu babha jung iwe pa iwe na gabanta baro ki program jong Carter Center jong ka parish ka jungiru kumjo toai hangi ko try ko blay jungi bangin burom yemi dabaro kajing mod kajing perkhat jungi bat bangin I chisha ya baro nadu kadanut daw try jungi Jesu Kristu kon jung me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha kajing yalong kaway jong men sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing puli naga kitab baningkong jong kisim. Kalanong kabaar kadukot iway hadu saw, shipo hadu katar. Haba kapor ba udawit unyap kalajan. Ula Sngi Solomon ukun jong uong. Ngalajan banleit kumbalong karukom ya kaperthei baro. Tolong ubaklan pen I bapilong rang ba. Batu sumar ya kakam jong utray ublay jong pi. Da kabayat hakilinti jong u, bada kabarake ki an jong u, ki hukum jong u, ki adong jong u, bad kijing penyat jong u. Kumbala tho ha ka an Moses, kenang ba pindup man bah, kat ha ka ba pile, bad kat syaba pipai. Ba utrai undup penskem ya ka ktien jong u, ka ba ulakren syapang jonga, da ka ba ong. Lada ki kun jong pi, ki pikir ya kalinti jong ki, bad ki yat hakmat jonga, ha ka hok. Da ka donut jong ki baro, bada ka mensim jong ki baro. Te pin omdu ya ubriu, na ka banta ka khet ka Israel. Bad udabit ulatia, bad ki kpat men jong u. Bad latep ye u ha ka nong ba udabit. Te ka por ba udabit ula sensyar halor ka Israel kalalong saupo snem. Ula sensyar nyo snem ha Hebron, bad laipos lai snem ha Jerusalem. Kumta Solomon ulasyong halor ka khet udabit ukpa jong u bat ya ka jinglong sim jong u lapen skem triang ka ktin jong utrai
Utrai und don renkat bat pim. Ringkat Batpiru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Marcos. O Jesu ula kot shawu ia ki kadar ngot ki sinran. But ula stang ban pa ia ki arngot. But ula ai haki ia ka bor halur ki men siem Bakhuid. Ula hukum ia ki banom ra eye nagabinda ka jinglaid lindi jonki light tang udingdu. Lemne roti, lemne yarong, lemne pisa hagi saipan jonki. Henry ban pong ki juti, but ban pong artili ki sopti. Bad ula ong haki, haba pirong hakawe kaying, to sa hangda, hadu bapinda mino nangda. But lada kano ka jaka, kampediang snobha yepi, but kibru kim treban snap yepi, haba pin mino nangda, to kinderia u pumbum, ubadon haki jat jumpi, bakalong kasaki, persya yaki. Kunda kila late, but kila yalap, baki briyu, kideben kila kabamut. Kila be bun kiksuit. But kila pensle, daka umpinyang, ya bun baki bapang, but kila penkoid yaki. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ. Ngios ngo ka jingbata jongu David ha ukun jongu Solomon ba udeben imkumno. Kalalong ka por ba u David ulas ngawtu ula janyap minta udeben ay pateng iya ka ding senshar ha ukun bad ula trang dik ba ukun jongu un roy un manba ha ka jingim jongu. Bad banlong uba seiso banlong uba manba ha ka jingim u David ulas neng yawu tolong ba huziar ban rake ya ka hukum ban yad ya ka lindi jongo bale ban le ya ka mon jongo bale ban long uba pinsngo ba ya ubale wat nom le eye kaba pintung kaba pinsosi ya ubale ha ka jingim jongo bad ula trang shisha ba ka hima jongo kanne junom bad banne ya ka hima jongo udon kam yaki kun bakongu. Ko himen ko para kane kalong ka jingsneng
kaba ngila ban shimkia haga jingim jongiru. Ladangi ay dia gelindi jong ublay. Ladangi le kumba ublay ulah hukum yangi. Ladangi id bat syakri ya ublay. Ublay unam ino yangi marway. Pinman unkindiu burom yangi. Unkindiu syaka kat jongu. Kumba udabit ula trang. Dina kataga jing trang jongu dabit ngila ban tipru ba ublay ula pa ya ujisu nagatanad jongu. Ban kindi buram ya kaba ula trang. Namarba ulang ubakongu. Wad lada ki kon jongu kila tamsneng. Bad kila penbra ya ka ri jongu. Ka namarba kim shimla kongu. Utrai shimla kalet. Ya ka jing tuwai jongu David. Ya ka jing trang jongu David. Bad haba ni puson haka gospel. Nginang yusngo ujisu udang penyar ya kata ka hima. Lemba ki sinran jongu. Ula kot yaki syau. Ula kot yaki apostol jongu. Yaki sinran jongu syau. Hangni kadon ke jingmud kabayar. Nagabinda jongi ben pusot. Omde mangi ngilay syau. Henry utrai. Ujisu ukot yangi syau. Ujisu upelong yangi ki jongu. Ushim upelong yangi ki kon jongu. Bad ulang utrai. Ulang ukenrad. Habangi kerlalong ki kun jongo balai. Na marba ujisu usyong hangi. Omde mangi ba syong hau. Lada ujisu syong hangi. Lada ujisu perlang yangi ki jongo. Ngin kerlalong ki bakalain bor. Bad kane kalong ke jimut kabangi ong Christ experience. Ia ke jingyam madu Chris aga jingyam jongi. Ban pinyam mad ya u Chris. Mauhi ushim kia ya kata ka kam ban kot yangi ban jit yangi ban perlong yangi ki jongu bad lemba kata ka jim perlong yangi ki jongu ngi kerlalong kumu Chris ban ngistang ban yo ya ka jinglong u Chris kumba u David ulayomat ya kata ka Jimperlong iyawu ukun jongo belai bada haba ukerlalong ukun jongo belai haba ukerlalong ukun bakin saitam jongo belai kat kaba ulale kalong kaba seizo nakata ka daw ngi ruwairu daw weu mau ulaban penkerlon iyawuta ugolia ubalong ubashirke kaba mod lada manga bad mapi ngin yomad ya ka Christ experience ya ka jingyam madu Chris aka jingyam jongi kan kala shisin bakla ya ka jingyam jongi nginum don kam ban kusalai tan eye halor kie saudong jongi nama naga daga daw jisuang ujisu la pa yeki daga daga bor jongo belai ula pa yeki kabamod ula pa yeki arngut kabamod ublay ula jedi au jisu ublay ula pa au jisu minda kita ki arngut kidang pa ia ki arngut bakata ke jingyalang jongki arngut kata ke jinglay lang jongki arngut kalong ke jingya kershan jongki bad kalang kro ya kala kalindi banyakin mau ba ngimde marwe namaruta ubala pa yangi udon rengkat bangi But kunjuru jisula ong yaki wadnum ra ye halindi wadnum ra pla lada pi ra pla kae ka jimma kibriyu kilaban kain yapi kibriyu kibala wan ban yadi yatid yakitiar kum ki businessman teminda pi late kalam ra ye kapla henre pi pong juti henre pimdon extra pimde bandon ki sopti babun Katang ka wela biang kata ka mud kibriyo ki bayo yapi kin pidiang kloy yapi bakinum tarais niyo yapi kinam skutu bakala yapi bahad tilaban rum beit haga donur jang kibriyo kadban ang kloy kamsuk banrung haga donur jang kibriyo kadban ang kloy daga jingido Chris Kadban ang keloy da ka jingang nod ban pen briang ka kubor baba ki briu ki kloy ban pidiam kane ka long ka jingmud ka pau jisu lai kane ka long ka jimbeta jongo jisu ya ki sinran jongo
Banang daw Jisu ula maham yekiru. Lada pi rung ha kano ke ying sa hang do. Henry lada don gibru ka ba be yapi kibam pidyang yapi shuaban mi na kata kasnong sumarba ba pin kinderno iki pumbung na kikijat jompi kabamud kadba pin mi na kata kisnong kibam pat pidyang yapi pimde benra kano ka jing sosi ne kano ka jingang nud halor kini kibru bayang persya. Namar lada pirra kata ke jimbud nur jongi, ne ke jingdom jongi, ne ke tin basniu jongi, kala ban trekam haka kli jongi. Tengide ban lomba kloid barabor. Ngide ban lomba kloid barabor na kie baro kibriu kibrasyangi kamda me ya ke tin negative, ya ke tin ba pinjot, ya ke tin kren tad buram, ka kertin ka ba pinsosi, kim ngimte ban bunur kalokata. Namar bun sin haki ingasem jongi haka jingim jongi bale ngi pang ngi shitam ngi sausi namar ba ngi kit halo jongi haka pla ya ka tin basniu jongi brio tin kran tad buram jongi brio baro ki negative energy ngi kit halo jongi namar ba ngi kit kum kita landa uppa ulale kumne kakmi kalale kumne yanga ki marjan marpa kilale kumne yanga ki kun kilale kumne yanga ki himen ki para kilale kumne yanga ki brio kim shimla ngidon bun ki kana bajrong halor ki jingle basniu jongi brio Henry Jisu pat wong kum kita ki pumbum pikinder no na ka jingim jompi kenamba haba pi yait shano shanuru kaba pilei jinglei shano shanuru pinang snow kuid hakadonu jumpi pimdon kano ka jingdom kano ka jimbitar wat lada piyo machibun kane kalong ka dakashin jongi missionary kane kalong ka dakashin jonga jingim jongiru ngimde ban long ki bru ba bunut henre ngide ban long ki bru ki ba kam kuloid ki ba light luit na kino ki jimbut nam kaba ki bru lese ki benchet halo jongi habang yait kumne kaya ka ban sajia kik suit kin pet nangi henry lada ngi don bon jait ki dakishin jonga jing sinyo kik suit kinom pet nangi namar kinom ting yangi henry habang ik sngo koloid namar ba Jisu usyong hangi kik suit kin pet nangi habang i duai na benda ki bapang kin yo jing koid bat ka kubor jongo bale kan sarung jiliu haka donu jonge brio bat kin kala kapamud ko himmen ko para tongin long kiba bud bat kongu ya ka jing kod jongo Jisu tongin long kiba yai rengkat badu Jisu tongin long kiba yid ya Jisu tongin long kiba traishitom ban kenter ya baro jait ki jing sinio ki jimlin ba sinio bat ki pop na ka jingim jongi bat ki ketin ka ba pin sosi yangi nginam bushilia kedamba nginum don kano ka jingkit ka ba kia ka ban kangla yangi balong ki missionary balong inong yalap balong ki Kristan ki bajanai sha ya Jisu ban shimdi pura ya ka jingim jongi Jisu be id kerko kardo yangi pensle yangi bangindup nang syakri shushu yame kalam kino ki jimbut nam kalam kano ka jingat nud kalam kino ka jing sosi pinban nginang kongo yame bangin sumari ka hukum bangin yaide kelendi jome kumba me kadeu hangi enyaro yau trai Jisu Christ trong ngin yeng ngin pla la ka jong ka jinget nga nget hau lei pa badan bor baro nong tau ka peneng bat kendau pada hal Jisu Christ kon mamare jungu utrai jungi ya balapon no man sem bakhuid ya bala khana kamaria thesoti ba sha la ben ho ko Titus Pilatus la sanar pnayu la ya bala tep yu la ya shbayab hagasnge ka bala la mi pan ki bayab ula kiu shabneng usong sakamon ublay pa badan bor baro nang jawan par ban bishar gib emet gibayap nganged hauman sim bakhuid hakabalang kathlek bakhuid hagaching salok kirukhuid hagaching mapekipop hagaching mi pat kado bad hagaching embom chukut amen
Lait-ïa, Nyopo. Lait-ïa, Nyopo. Play Mawkhlam, don't dance your heart. Toduai ko para baga jengknya jenga bajengpi kan long bapadang hun akma do blei ukpa badan bor baro tran yang nakti jengpi nak bentar jengra beram berteng jeng kajeng mentoy ngi babalang ko jeng baro kawai ngi wan ra shakaduan jong me ko try ya kine gijin ai da ki bangi shakriya me kat ba me padang yaki ha kajeng spon jong me Topen long yaki ka sakramen jong ka jingsu spa yangi daw Chris utrai jongi amen utrai dan rainkat bat pi to kan tu yala ki danot to nganang utrai blay jongi da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi Haman lakapor bad ka jaka banaingu yami ko kan rat ko kpa bakhuid ko blay badan bor bad bom jukut leng bau trai jungi u Jesus Christ how ba melamon ban pantmai yaki e baro da ka ba ai bentalem yangi ha ga jing dapura jongu namarwat la u lalong hakadur jongu blay panban u lapen suda yaladi bad da kasnam jong gading pna jongu Ulawan rai ga jingsuk haka prathei namar kata la kentiu yu halor ki e baro bad ulakla long katmei jong ka jingpanem bom jukut ha kito baro ki bakongu yu bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki ark angel ki khats em bad ki hima bad baro ki paj berlin bad ki bor jong ka beneng ngirwai ki jing rwai ro yami bad ngi pen bana klem sange Guru try, but guru play keep on, then that take it up, like a buram chong me. Why you sana clem good? Why you sana you play? Try playing but take it up the kaburam jong me why you sana strong why you sana clem good why you sana you play Da shisha melong bakhuid ko try ka thamei jong ka jing khuid baro namar kata ngi karpat yami topan khuid pan kentang ya kine ki jing trua jungi dag bapha yaman sim jong me kum kamcher halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ Hakapor baladino yu badala kamon snabha
ula priang ya kajeng sha shutom ula shim yokpu bad kebaingu ya me ula kedia yo badul ai hala kisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kebenta jongpi ha kajugurkam enda lalayabam ula shim yukukuri badak bangu biang yeme ulai halagisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut ia keba enpenme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajeng map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga kajeng maya jong kajeng ngej katasin bani bam yu ne ukpo bagi dina kani kakuri iben benar kajing yap chong me kotrai tadadu menuam namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing me pa jong u ngi terwa hame kotrai yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar melenyew yengi kibabit ban yang akmat jong me bad ban sakri yame da kabas ngoret ngi karpat yame bangi kibayo benta hakamat bat kasna mukres ngi long kiba lapanya telik away daw man sem Bakhuid Token mau ko trai ya kabalang jome kabala priang hasatala ka partei patto penchana ya ka ha jingi rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvin Bishop jangi pat baru kiling do pat kirinium taken mau lem ro ye ki himmen ki parashin rang bat kinde ki bela yoti ya da ka bakar men ye ki jimmi pat but ya baru ki bela klat no ha ka jingi sne jame top diang ye ki sha ka jing shai ka kuma jame to isne ngi baru ngi kar pad ye me parengkat bat kamari ye te iso di Bakhuid ka kami jango blai u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensuma ye me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem aga jingim bam chikut but bangin yo ro but pendon buram ye me da ukun jamme u Jesus Christ da'u lembatu badha'u kalong hame ubleu pa badan bor ha kijingelong kawe jongmen sem Bakhuid barok kaborom bat kijingero Junam la junam amen Kohan men kopara habang giduway yang nagajing duway ka bakuresi ulai kaya ngi token ngin pan ka bor na u bangin la banyane a kata gajing khot gajing u banei ban syukuri u khamtame bang niyo ka bor ban le persya i gajing sneu joganek perthei bangin la ban bread no ya baro kita ki jing sneu ka ba ki we ki ai hangi ka ba ki we ki kran hangi knang bangin niyo gajing lai lut lang ba ka bor gajong ublei kok pa jongi ba habneng kalong ka Bakhuid ka karteng jongme kanwan ka hima jongme kalong ka mon jongme ha ka khandeu kumba habneng ai ngi manta ka jongbam jongi ka ba hala ka sngi ba tamap ngi krengkang jongi kumba ngi rogi ma bi ke bless new yangi padwadi alam ngi sha ka jong pansoi Henry de Palei yangi na ka ba sneu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jong sneu baro ha gajing sabon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da gajing rap gajing snei jung me ngin lai barabo na ka pop ban ngin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya gajing kerman Bakhuid bat gajing wan pa jung nong panem jungi u Jesus Christ
Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ber ka borom junom la junom. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jume ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api. Wat pe ya ki pop jungi Henry ya ka junge jong ka balang jong me bada ka jing spoon jong me ta ya ka ya ka jing suk bad ka junga tali ka we kat kum ka mon jong me mame ubi merbasun shar junom la junom amen. Kajing sukut rai kanan barabor rain card but p Rain God but few. tong ini atrua ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk but p. Ai kana kajing lang pet senam kajing aku terus kawan rai kajing pen. Ha kmi ukon long broad jong blay ha kmi ubakid no ikipop jong ka prathay suk yang iki bala shakhat sha kan ke jing khawai jong ukon long broad ko kan rat ngam shong hak me man rung apo ke yeng ke junga han rei shu ong tang nak tin kaman sem junga kan sakhya hi kamat bat kas namu kris kan ribat kan lamingi sha ke jing em bom jukut.
Jongya Namane Yamin Hod Kotrai Jisubiye Hakane Klimat Kabakarpange Iwan ban mane yeme Iwan ban yero yeme Iwan ban sngungu ban panan borom yeme Namar ka jingha namar ka jingsbun Namar ki kamba kraw ki bamelale ha ka jingim ka jingi Kerpang-kerpange ha kana klimat Pamelawan rung hapo ka danut ka jingi Ha ka mensim ka jingi ha ka jingim ka jingi Lengba kamer bat ka snam ka jingi Kotra jisubi je Ai ba kamer bat ka snam ka jingi Ka jingwan rung ka jingi Hangi way pay way Kanai boringi kat pan klanyangi Banle persya ay ka jing sneu jang kana ka pertay Kam tame bangin yo bor Banang lasasyu Ban yai shakri me ban ije me Pan priang ya ke gospel ke jeme kumba mela ai hangi kata ke deity Jesu beje iwan raro khma jeme ya baro ki bro ki bapang ke bestam ki badan hospital bapher balang ba ka bor ke jeme kinang yo e ke jengkoi ke jengkiak bapura gitu ki bro ki em ha ke jeng sneu kinang yo ka bor banino ya ke jeng sneu ha ke jeng em ke jengki baginang la jesu banem ke jeng em ke babaha ke jengki Ko Jesu beje swachisin iwan banaiti la de hame daga jung shania ga jungi daga jung e ga jungi daga jung e ga jungi ni IT la de hame ko Jesu wan ban shimti yangi wan ban ai boringi wan ban Christian yangi wan ban tinlanti yangi namar ngi kwa ngi trang ngi tang yame marwehi namar melong ublai namar menong ulong ban em jungi Jesu ni IT la de hame Jesu wan ban shimti yangi wan ban ai boringi wan ban klan yangi wan ban tilanti yangi ha galanti jong ga jing shisha ba mehi malahi ka yangi Tong ni adwai Habalapsa da gajan ai kabasus pa yangi ngikarpat kotrai baleng ba kane gajang yarap ban yo ya gajang pan em bom jukut kajangej basisha kanang yai roy daw Chris utrai jangi utrai dan rengkat bat pi ublay badan barbaro unkur khu yipi ukpa badokun badomansem Bakhuid Toli suk i basukriya trai da gajang em babha jang pi ni sngu ya Palei San spa arto. Kumbag lalong paglikong jumta parabot ng najinom. Amen. Edera you try Jesus Christ. Jinom na jinom.